Kasam ke bandriu fun rio, ya orang ba jing ruai, ka jing ruai, kasam. To ya kan ut sutenat hau belai pi ka pertai baro, to ruai penbena ya ka burom ka kerteng jongu, to penlong ka badan burom ya ka jing ya ro jongu, to ong hau belai kat nu ka ba itrim kilong ki kam jong me, namar ka jing krau ka bor jong me kinong shun jong me kinyapen kongu ya lade hame, ka kandau baro kan mane ya me. Bat kan ruai hame, kin ruai ya ka kerteng jong me, sela. Ale batuk mi ya ki kamu belai, ulong ba itriem, hala ka jingle syo ukun ben rio, ulapen kela daur kyang ya ka duriao, kila lait ling ba ya ka wa da ki kejat, hang tang ila syat kemen hau, usun syar dala ka burom junom, ki khmat jong u, ki khmi ya ki jat ben rio, wat ai baki bakiat, kin kentiu ya lade. Sela atau kerku yo ublay jongi pigi kinja ben rio batu penlong ba on yo sngaw ya kajing sawa kajing ya ro jongu uba pensa aga jing em ya ka mensim jongi bat ubam sya man penki ya ki kijat jongi naba me au blay mela tenju yangi mela perang yangi kumbaju perang ya ka rupa mela lam yangi syakajar mela bu ya ka kijat kabakya haka sengkai jongi mela pensyong kulai ya ki briu halor ki kli jongi ngila lej lingba ya ka ding bat lingba ya ka henry mela walam no yangi syaka jaga ka bapahu ngan wan syapo ka ying jome de ki jing ai ngu thang ngan siu hame ya ki kular jonga ki ba kermiang sentur jonga kila penmi bat ki ba ka sentur jonga kala kren menba ngala don haka jing jenjar ngan ai ngu hame ya ki jing ai ngu thang da ki ba sngat bat ki jing ubi thang ki lang shenrang ngan ai ngu de ki masi dap lembat ki belang sela ale batu sngew phi baro ki ba shepti nyo blai dengan penbena ia ka ba ulale ia ka bensim jonga ngalak ang hau dala ka sentur bat laya ro pendan buram ya u da uthli jonga ladangan nyo ia ka jing bam hok halaga donut utrai onam sngew hendai da shisha u blai ulayo sngew ula sngap ya kaktin ka jing duai jonga tulong bala kerku ya ublay upam shim la pen pai no ya ka jing duai jonga lemne ya ka jing isnei jongu nanga